Kublai api ki pajma jong gari khasi jantia kan thei bat chenrang ki samla ki temen ki kro ngawan ra api hakan ki janmit ye kan ki khubor ka badan jingmot sikade te kamat jong kan ki khubor kalong ba ka ba da ka ba ong kumni ko rang ba NPP sneu bha se map ye ke khot VPP haba ki wan phai kane kade ka khubor ka ba la pension jingmut yanga la armit menta ba kidak ka ba ki phun keleng na sora na mawgrawat na yang do na rambrai ban nanong stoy kila phun sanga te ka pen halor kata ka jing phun baki phun hanga ka penlong yanga ban snai kani ko rang ba NPP sngob ha se map ye ki de khot BPP hama ki wan phai kane kalong kat kum kini ki thun kol ki bangayo bat haswa bangan sapoi hangta nga ya tho ya phi ba kine kide ki tak jong ka jing troino kan ka VPP ha ar hajar ar phupra kide ki dak jong ka jing troino jong ka ni seng te ngek ba haswa makan sajia kita ki ro dengan ya tho ya phi ka we ne ki dak jong ka jing troino jong ka ni ka party ka long kumne ha ka jing mi rally man nen ka ndru tarik upai ba jong ka khasi jang tia ki bade ki nong thebot ki badon khat arlak ndru pho hajar ki wan tang san hajar kata ka de ka pon ka man kong ka baar na kata ka long ha ka jinga pertas lokan ngayos ngeu MDC jong ka mau that raisan ba powel ubia tho khubor lang bat nga hau mau phor wong VPP pajba warisa down kanero kade ka dak bakan satroino hakane ka ar hajar ar kopra to nangta kamaar kalong kabalai kalong iba phun nasora iba phun nariangdo constituency iba phun na Rambrai Jerngam constituency iba phun na Mawgrawat constituency iba phun nang nena nung stoy i phun nya kyong mamao subha wat pan mi ha ga kerteng jung subha wat pan mi ngila bakla ban ngila babe bangili thebut ya kaneka VPP namar kumbaka pau kamdon jing mentoy hanuru kumba mentoy kini ki MDC jung kaneka we sarkar kumbala depno kamdon jing mentoy ruan kasulong tang banyarap ban penyo tulop kini ki MDC namar kata ki ong ngiwan phairu don kini kinongam kinongyalam jong ka NPP ki ong hamba phirung hamba arden phisiu kat no kabai rung parti don ki ba ong arspa san phau don ki ba ong lai spa phisiu bairung te hang ong aku mo jing sisa ba arden lai wong em don kam pisa kali kelin politik dan bai rung haka parti bai pom ro habda chim kata se te ki ong tip ni kata te mut wan phai no haka NPP nre kine ngalam NPP ki ong habai itu min chwa kre pra phisiu phisa te yang iru hapsiu ki ong ani kata te ka chitom palat te nomar kata haka jing sisa haka NPP kam don ne ka don rukin sa panchayat yang ba na jerong ngate ngalalong dekhot NPP la kam la chi post nam ngam siu do watang sipia ngawang lu district public city secretary
hakane ka parti 4 jupan do watang sipia te balai menta pede kita ki nangyalam jong ka NPP kin lekpan bairung kata te sengobahaban pensain mario don ki basim kabu te kata kamut kam long ka baslotanat pada don ki basim kabu te nakata ka daw kasami hakane ka jingkeren jong ang ko kirang ba jong ka NPP sengobaha se map ni ki dekot NPP haba ki wan pai kamu ada wan pai kadai ka rukom ada piong yang sia di sia te kadai la ban pan ke pisa arspa san kau lai spa kum ba arden kam yahap ti kata ibaduk kinyo sanu te na onga ka ka ba penolong ya pi mut pet no yo pra haba barden wong asin char marwe ka ar pra ko ngim nge man sin char ba arden le wat tulop ni kon matre sarkar jo adu sendan umparla ban bat sarkar dakinong kendong ru kisung thu kata ngo atu khilek jon no kata ka parti trelang hangto bat pen scam kata ka jing tre jong pi re ya kata nga sakeli na kirang ba ka don em kata ka bayrong parti te mangam ngek ba ka don to kata kalong kaba lapen thikana ibala phun sanga bat nangta kadak jong ka jing tronyo kane ka parti kabasau kalong ki komen ki madap tang kijing kerensi sudah kijing tim bat kijing kerensi sudah teh balong kumne kapen i kijing long kutlat ya kijing long du lenti du lat brio haba kutlat udon tang kawe kebuj ke banengkong kalong tim si bek habala dula habala kutlat kabaar kalong habala kutlat pasiak sindan habala kut kalat kakut tang hanita kan badanga kontrol su tim si badama kontrol su kamu kalau boy sya kawa pasi kawa tak ada gijing kutlat te halor kene gijing kerensi te kipat ba ki biya thu hanga kalong ba nila ijli ban but ya kene ka parti maka kadon tang ki parti nong kersi lo chai baro khoj tang na sora pedeng sora te ki phon yang akiong we briu na sora bo de parti pra ukomen hadu khat arsin hanre pun kala kerteng bat kemwe bat ka ken sniu bat ka ken sme te piwat yu sania kelumari gini ki parti pra tengok orang lale riset sisin haka komputer ngalap ba idon tang sanspa khadar ngut hanre kimi de ki pojar den kata ka rukom ba ki komen si po khasan sin ui to kata kapenlong no kajing ijli opat kristan jungi kapenlong no ye ki seng khasi ban isi ban hakaniam khasi ten rai paka ngam menchwa mengampat long kristan kamut wa meos ngel na kita ki meit ki parat ki pait yo hana maksud ki ban kenya pindak le palat la keren palat tetapi bakla ka kitin kamut ka bae te kilia phai no hala ki jong te ka bakhat ka banang ta ha ka ni ka basan pat ka basan ka ong ba kilanyon kini ki pra ki ong ba kini ki NPP kidei ki high level harengan ya thu ya pi ka ki jingmut high level pitip ka ki jingmut high level ka bamut ka level ka bahajrong low level ka mut ka level ka khamchapok ka bahapok te kini ki high level hang ne hanung ston le ki bun ki high level ki kersan yu pra menen hangane ka MBC ki high level sudah ki kersan kidei ki high level ki badon menshwa haka UDP badon menshwa haka NPP badon menshwa housing ki kala hau pra na kata kadau usatam put pra hang ne ston menta kini ki high level ki pra kidang ne es kumba arngut lagi high level haka seng WPP stang kumba arngut ta lanjan kut lalut to warden wong akan kampisa ndre gini ban job election ki bet himati warden klentip ndre kinung kesan bet pisa
Yang itibahas neno stan kalong kumta. Te piong high level kamut tang mano kan balong high level habaki parti pra bun high level kumbalong hutai ha kumbalong hutai hangtai ha himasora katai ke jaka supply mau chun kabaki ong ke katung aklat katai ka hasora ka hap hausim sora katai jaka ba supply mau chun hang tole ki bun ki high level sudah kibide ki parti pra te piong high level ya no piong hi ala de kan piong hi ala de ba kane kade ka parti high level ki pra ki parti high level but ngaong namar kata ba ngindai ban kenok ya ki we habai ala deru kilong kumta nga penpau hang ne sakawe kamat kawa ngayui ba kecingkala jeng kan ka hajar apopra kanlong ka bakrau bat ka parti NPP hi kanang bat hi kum ka sarkar ma thau perthai mono wajib kena MP by election mentaro ngadon jingkermen ba job da upertikot ndai pi pertipra te nga kerpat je phiru kine ki nong kersan pra pi si yang haduk kata-kata piong don bodon lai ngut tengah kulim kumta ong badeng do tedong ngasnya tamba ya badeng do tedong ai free bon kran kan bau mon nganam ya thau persya yu namar ba ngatip nya kata ba ula ban ong ndai ong sendon ba uto temen nanong stonyu ba ayu tiu udon di tengah si hajar kum Solomon Solomon nyeus pa ki tengah terai lais pa ngot ki kenthe moap hadu boleh isi mar sutenat ba chong kurim ya ki breu ki ba yale persya yo boleh ki moap te ong sendon mo untuk teman nong ston don saus pa si hajar we tam yung Moses dan yale election ru tang ki thau si hajar ki tiau si hajar kan sau hajar san hajar sakit khon sau hajar san hajar sakit tengah ri hajar ki try job election nrem shu hi haba kumta ngam tharai phi ban rep shu job bentar hadu bandayam shu job election namar ba bun tengah tinggal lele ladang don lai teli di tengah nanong stan don bok kan ke NPP kan roy kan man klaim bale ya kata nganam snawe kata towo daw to kilik interview kita ki tengah jonga to kilik keren to kilik le kata baro ngange thu ya phi na temen nganang sama dengan target si hajar we man pentam yo Solomon ngateng men menta datang man ya de rum nang tang man khi ro ngam don borsu pin ya keren se kata kita te kalau along sya jingai ba tenemar kata nga suong tangkat ne nga i ya phi kinong syun jonga nga kerku ya phi ba tim yang pinda pule arfosal lenong ga gospel jong Matius sau pue ke dekot boong bang konrat tim yikin ki bang ke badan seliang ka diang batin rung selu yok tim yu bing lembur ba don so yap terkong hajo piru me tim yang henre da pitim lengo ba utau bing lembur yap bat kita bang ru kile jok henre ngau temen ngam le ke tim jong pi ngandang sengat ngadon ke jing pang sini ngadon bat biti ngadon bat ngadeu doktor ayor badik ubal pas lek komno ngadi tang kini dawai kan bat ro menta la arpos nem ngadon ke dia bitis ke sini ya kamet nga kan kata amar ngalong breu bang nek yo boleh breu ubakala ka bamut nanga de breu ba ubapop ubakala ka bamut ka panmap no boleh ngamlong kumba arden menong ngat yo boleh ngam don kamban panmap tang ba arden banut yo boleh ru challenge ngat ngam don kam panmap yo boleh ngate te ngelajau ke mat ban ngal thang ngal yam khamat boleh mat pop yo ngate nah ndu selajat adu kri lakaru yang ngalakha ka pop na kata kadau ngapan map yo boleh ngala ka bomut bat boleh ai bor yang ngamta bagi jingpang kinom snok hakamet ka jonga like no andang dap nyo post nem ka kerta te ngadalik no ru ngala hun hakata ka por te yo le se ban ong hakata ka sini arah jar ar puprale te
เราอยู่บาร์เดนขัดสันงดตัวบางเราเพลย์โอเคบางเราดอนชิบนดอนกุมบักขัดริวตั้มบัดลังคนแค่อาผู้เศร้าในกุมนองเสียวต่อนังตะกิมาซีงดอนกุมบัสันพอตดองตั้มกับปงดอกฮาจงกุมบาร์ตันตั้มนังตะกยารพัมงดอนกุมบัชิhajarตั้มกะisu common sim jong ayu phakwa beng wakar khu yang te nomor kata ngan lek nong na kapatero adien mengadap nyo pusnem ngam sneu yesu nomor al pendap ye kejing tho ting ble hare ma phi kita tin si tin sang ada phim kala ka bamut kita komen kelumar komen ni tin si tin sang endala bisyar ble te sapek sipang ada ka kerung sipang ada krungot sipang ada ka kpo sipang ada ka indong sipang ada ka kri balai gini nama ka pop jong me te kamut ublei wong nan bisar te ndola bisar ublei te phin sai hayam rang ba dur kata ka pol nga i ji warden nga ji ngut yo to duai sa jenit ala umla to so phomit so phosngi kum ji suru jai duai sa jenit ka e ki thmu ko ba phidon ha ka man sim yathu how bulai yathu i kita ki don kam jong phi te breu basmurit ublei un sapan kraw mat kita ki thmu ka donot ju phi kin sur long andre yamanta te om don jaka om don jaka wa ba kan charem ka VPP how ne ka by election MP hakar phale ka darem kuput te nomor kata bangro ulang poj berlang ran kalabu lupa te nomor kata te phi ne ngau bha da perkhat bha kum mengaong ngala pelaj laj lo ji bad otodong bo unsin yang kat bo mon ngan nam ya theo wat tang si liat ho yo bad otodong kata kalong kapang bad di kata kan thero ka keren insol yang kata to kan thei tep ka i kum no yang ki san khmat kum no yang ngam pat yo nomor phun reng ala dai ban su phun ngan ong ba la phi tenat yang temen su phun direct se namar ba min yo ya keren sop re phi that he media te salong ka bas tenat supun sop ngin siap keren ngamut ngin sopun radang ayo nembah bad ha jing sya ka keren ketu nga tang sitiru ngampat tho ya ketu nanta i bahasa marong pat i bah no tibel ka kan tho nga kam to jiran kamut iyo lada ka dei na ka bentak ka politik keren baik kumanga nga Christian NPP nga Christian VPP nga Christian Kongres kena baik si kata ban na persya ka jing keren jong phi ka balong kumta ngam su dei kumta kene syukuran insol se kita kam tengah kita kam samwa kita kam buri lai phujat phi ka kan the da keren dai antat direct se baknang kan chai ka prate re phi ai parsi phi buam mano mania song tho ya ta ka parsi jong phi to nalor nang tapat pon ka bakhadu ka mga kwa ban ai ko UDP shobha kala ka bamut Piabam jalang hakaju kamik piabam jalang te haba piabam jalang hakaju kamik bad ukwan rat sangma hamadan pada piale persya pim soleran bamet ba pi dang bad ikecuki minister ka ba uau kwan rat sangma bad seng NPP menta pi mi madan wengen yakon persya kan ka seng NPP pi te ka dei ka burom jong pi te pi kam long shu pi lada pi le kana ka rukom andau pai ba wa su tho ha ka we ka por min da yo ban kren bha mangi channel pi te na mai rang te kruk pin charem lada pi le kana ka rukom namar lada pi la not ban yang ya le persya ya ka parti NPP ka bala aisuki pi kum to so bha resign non itu kam minister mi sabar kum pi opposition leader ya teli bot barden te kinyo leader opposition andai chu pilong kum suri kum kalang brot kum suri nong penjot oho suri nong penjot titip bue kum no rung akan hunlang brot andai upuj sini ya kawe kalang brot be suri te khnang bakin nom phat kalang brot tab de ketuk senyu lang brot chimet usaya jai te kilang brot perkhat tur be lang brot yongi te kum perkhat dalap oi hajan chen kun thari ka to sniang brot trai na rendang kang brot siap ni mal kata wat long ba met ba utau suri kup sniang brot tedalong hi breu besai ba te ngathrai la ki paj ba UDP ban nalang rin
Bana mairang lada ki suthu ba kum ki jong konstitusi bo pol ba tek UDP kalang-kalang ba phidan ka juk sarkar bat hakane ka MP baladap sayo beng to sok pho hajar te kan nambhar ban sange no sendan lada phi long hakane ka dur ka pau ba phi kersan pra kane ka UDP hakawe ka sni lada phim sngap ya ka ji pen ilam jong ni YouTuber na keleng sodong ngin da her ban interview ban da wat bania ye konstitusi jong phi ma phi le ka mat hang ta te phi ko ba met ba phi le surem dang phajir kumbong bikhal wat melin ye kane le noi ka badan kam nai pen mi su to kandidat suang sim kane ka bai keren jong phi ka bai le chor jong phi te ram ta dak sano bam jano ta kane ka pisa sange no ji le election nomor phi pen kelumar percay da ka ba phi le kum tu ta ka mut ba phi le persya pen man ye ka ju ya ka long kun tham mi na ka kun tham bam hi ka tham ka mi chek ka ta phi kam long usutna mo ba met ba sale kum ta to ka ba khandu ngai khuble ye ki parti sing ka sing ya kandu buat presiden juga HSDP wangin nempen sep kandidat min krisyan kan bala nepok-nepok re nabar ka bang idan lagi jong parti ti mlong re nepok-nepok ti full min support ta kadega ka cita ka mut kide ki bru ki sempang na khot ye u ba bru ba sempang bat kine ki minister na riang do Methodius kite ki sakliar war jiri ni matharisan na thai kinle kumta kinom penyang kandidat kin kersan je ka kot dere ba kersan kongres ne kersan pra wan mot to nakata nga pentikana te khuble sibun ya phi baro kine ki ba ap khmi ya kane ka khubor tingin siyo ngin special shai ga khubor ka mangan yo hakane ka sni bala shai ter ngan sapun ipat hakawe pat ka por khuble sibun